Ka Sorkar United States kala penmi kajing maham bakan sepenlong ya kajing ther bom ka bahetam persya ya kari Iran hakani kajing kun ka badang ya menta. Katkum kajing thu jong secretary jong ka US Treasury Scott Bessent kani kajing ther bom kan long ka bahetam ha kajing la kendu menta bat katmu ban penjulor ya kijaka penmi missile bat ki missile launcher jong ka Iran. Scott Bessent ulong ba ka Iran kadang yakun ya kajing le ka bae bat ka bapau kajing le kalong ka pencar bha namar baki bortma jong ka United States kilanang penjur ya kijing ther. Ka Sorkar United States kala kamru manadu pasdang kani kajing kun hakini ki prasngi baladep ki bortma jong ka kiladon hakijing le ka baklan bha hakathan West Asia. Wat la ka Iran kala jubab da kajing ther jong ka Henry ka Sorkar jong President Donald Trump kala ong ba ka bortma jong ka United States kadang don kajing khan ka bakham pher halor kani kajing kun. Kani kajing penbana ka peniru ya kajing kiu jong kajing kan at hapding kini ki artali kiri bat kala banwan la kajing jor jong kajing le hakathan West Asia hakisi ki banwan.